U Waheh Shnong ka la pyngngap u Bah Damon Mi Lyngdoh u la ong ba lada ka sorkar jylla Meghalaya kam leh da ki kam kumba ka la kora naduh lashai ka sngi, ka shnong kan sa shim ïa ki lad ba kham tyngeh. Mynta ka sngi ki paidbah nongshong shnong ka Lapangap, West Jaintia Hills ki la wan tur puk sha Secretariat ha Shillong ban dawa na ka sorkar ba kan ai ka jingshngaiñ ïa ki paidbah kiba shah pyndik ha kiwei ki briew ryngkat ka jingsynran lang ki pulit na Assam. U Waheh Shnong u la ong ba ha ka jingïakren bad u Symbud Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar uba dei ruh u MLA ka thaiñ, u la ong ba ka sorkar kan ai ka jingsynran lang ïa ki nongrep ban leit rep naduh lashai ka sngi, ba lada kam long kumba la khlei da ka ktien, ka dorbar shnong kan shim da ka rai ba kham jubor. Shuwa ïa kane ki paidbah nongshong shnong ka Lapangap ki wan tur lymbung sha Secretariat ban dawa na ka sorkar ba kan ai ka jingïada ïa ki hadien ba ki shah pyndik ir shi ir man ka por na kiwei ki briew na Assam haduh ba kim nud shuh ban leit rep sha ki lyngkha jong ki. Ban ngi bad i Deputy Chief Minister Ma Sniawbhalang Dhar, ha kajuh ka por ba i dei i local MLA jong ngi ka Bohnartiang constituency. Ka jingïakren ka long kaba shai klar bha, ba na ka liang ka government ka naduh lashai kan ai ka jingsynran lang ïa ngi kum ki nongshong shnong te ban leit rep. Te kaei kaei kaba ka government ka la dep ai ka assurance ïa ngi kum ki nongshong shnong hangtei, ngi kyrmen skhem ba kan long kumta. Bad lada dei ba kam long kumta, kumba ïakren mynne, ka dorbar shnong kan shim da kiwei pat ki rai kaba kham tyngeh palat ban ïa mynne ka sngi. Tang kata, khublei shibun. Naduh lashai katkum ka jingong jong SP ba ki force baroh pynphah sha ki jaka rep jong ki nongshong shnong ban ïada ïa ki nongrep.